Para long, aleng ni sangap ya ki kubor na kitub jing tip telada pimpat subscribe ya ni ke channel subahaban subscribe kenang ba pinup yo ya ki kubor ki bandangwan. Kat kum ki kubor ha ka kat kendai tarik unai tung. Ki khasi ki syong suk ha Manipur wat hapdeng ke jing ya snam ki ar jaj benriu laong udonal. Wat la ke jing ya snam hapdeng ki meitei bat ki kuki kala jurba ha Manipur ha kine ki ar benai baladem. Henry ki khasi ki basyong basa ha katei ke jela ki don hapdeng ka syong suk syong san. Habaya kren bat u General Secretary ka khasi Student Union KSU samla Donald wi thaba ulayatu ba ki khasi ki basa Manipur ki syong suk syong sngany. Watla ka jingye kan at hapdeng ki jaj benriu kuki bat meitei kalapoi sya ka jingye snam mar kliang. Ulayatu ba ki khasi ki syong kisa ha Khedagor kabahap Hatta Menglong District Jong ka Manipur bat ki syong suk namar ki syong kisa lang bat ki naga. Ulai tu ba ki khasi ki don palat khat san spa ngun ki basa ha kate ke district namar ki im jakpo da ka barep kwai bat tempeu bat ki weide ki kam ba ki trei man la kasngi shu ula pentip ba ulai kren bat ki nongelam ka KSU ha Manipur halor ka jinglong jingman ha kate ka jela Henry ula penpau ba ka jing snau kmen ba ki khasi ki syong suk syong sngany u kermen ba ki khasi kinang yaidon hapdeng ka jing syong suk syong sngany namar ka jing yakan at hapdeng kitei ki arjaj benriu bat baka jinglong jingman kan saja no kat badang mi kisngi umba chupen kan mau ya ka jing ya snam ha Manipur kelas dang nadu kata yeu banengkong ujemang ar hajar ar pulai kat hadu baki samla pule na Meghalaya kilalet pule ha Manipur ki hap ban wan phaino sya ka jela la jong Henry kilas dang ban lej beteng jing pule hadin bala kham jai jai sakoi pat khubor Shipos nem ha along rengkat ke kuna syarai penrem arngut kirunar kila syarai penrem ha kaying pisar uspesial jud pokso Nongston men ha ka khat praterik unai tung arhajar arpulai da ka ba pha set along hadu Shipos nem ha rengkat ke jing sya dan kuna bakin siu ka ba laipo hajar tengka ka kerwa khubor ba lapha laong ba kitei ki arngut kirunar kila sya rai penrem latip kerteng kum u syai borlang nong si bat u judon lang kharbani bat ka jing sya rai penrem kalong hadin ba ka ying bisar kalalap ya ke jing sisya halor ke jing don kti jongki banle be ijot ya ke wei ka khna ka badang khat news nem karta ka khubor ka ongru ba ka tei ke jing jia kala dei ka balajia ha ka arpho tarik uyayong jong usnem arhajar arpuei ha ka ba ki bahying jong ka tei ka khna kila ujor ya ka tei ka jing jia ha po ka thanat nong ston bat la register ya ka kes kat kum ka kes nombar arpu ar ha po bracket sau arhajar arpuei US Lai hapo bracket A sau poksu aks la ongru bahadin melalap ya ki sabut ki babiang halor ke jingdon kti jong kitei ki arngut ban thombor ya ka khna badang khat news nem na kaliang jong ke ying bisar u special jut poksu ulala ban aya ke jing bisar ka bahok ka ba hukum ban pen saja ya kitei kirunar da ka ba pha set along hadu Shipos nem da ka ba pengatru ya ka kendon an jong ka ba sau hapo bracket iwe jong ka poksu ak blashbun ngin sai sempat hakiwe ki kubor